Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877. Kawai ka video ka balasya Pynsaphriang keleng lengba ki social media halor ka jingkeno bagi arngut ki Khynnah Kynthei bagi ladon kti bandring mense mi ki dawai drugs hendrai ka ba kate ka jingkeno kamlong satia ka basisha kumta ki arngut ki briu ki baladon kti ban Pynsaphriang bakla ya kate ka video persya ki te ki Khynnah Kynthei ki lapha ka kerwo Panmap Kynthei ki Khynnah Kynthei kidei ki bana ka snong paham sim ribhoi district uboy rani ubala pensyai halor kane uloong bawlaring video kite ki arngut ki Khynnah Kynthei katba ki dangsong hapo ka auto rickshaw Jong banlek shala yeng bar ka jingring video daga basuba jor ba kite ki arngut ki Khynnah Kynthei kita ne ring mense miu drugs kadai ka bamdan nong rim Namar bawla Pynsaphriang ru haka jing bakla bat le shongshen klam da perkhat bha balla kite ki balasya kenno kidei ne em ki badon kti bandi drugs kumbala kenno kumta utei boy rani rengkat baru parlok Jong balai don kti lang omiwel marbanyang kila kerpat sekitu ki bayok pedang nya kate ga video bakin so bha banweng ne pendamno namar lakum Pynsaphriang bakla klam da wat ga jing shisha nak liang jungi arngut ni wan Panmap nak ne ka video ka bala viral nta hat naduk Kynthei terek mi baklaring ka to da ka jing songset jungi tengon Panmap ini arngut ni khmat jung mi pa ing don wan Panmap iki bana kerpar itu ki brevol ada ni ka to ka video soba bakinya delete no kamdi nama kamdi ka basya te kene ka video long rayu lakum baklaring hatu ka sngi long la ka jing songset jungi la long kumta ni klemut hira man viral nang hajing kajing bakla jungi kala viral no ing shwan Panmap akhmat ibayang asem akhmat ipai ba bro ba dari yo itu ke video so ba ya delete no ya to on Pynsaphriang so way tang katai